step kabakamen bat kabalap jingkerku ye pi baro iwe piwe banga ai kuble ye pi baro aka kerteng kabatiang bakaben bojong trag na pem jangi u Jesus Christ hakani ka step sa sisi nginya pusan katukat ni kibenta nakaktin ke jong play haswa pangin sedang ye kani kasingi ke jongi bar singi kabenta kaba nginya pet pada pusan hakani ka step kalong nakakitab ka beningkong ki chronicle kalenong ka basaw ka dekat ka bakandai ter ki ktin ki ongkum ni ti ujabes ulalong ubakam dan buram ban ya ki para jong u bat ka kemi jong u kala kerteng jabes ya u ka doong namar ngala kaya u ha ka jing sngosi bat u jabes ula kerpat ha u blay u Israel u doong ba menda kerku yang ada shisha bat men pen kelut ya keput jonga bat baka keti jong me kan long lem bat nga bat men sumar yang na ka basniu bat kan om long ka jing sosi yang bat u blay ula ai ha u ya kata ka baulapan kani ka khubor ha kani ka step kalong nakabenta jongi iwe pa iwe layat hu ingi baya ujabes amshim labatay benya hakakting ka jong blay henay tang lingkod balayat hu ingi tang ini ibenta ibang lapuli hapreng jong pia kani kapor de tang ini ibenta ibala yat hu ingi syapang uni ujabes wadla kalong ka balingkod henay kalong ka khubor ka bakraw bat kalong ka khubor ka ba aiman sim yang bat ipi Yau jabes klem da ya thu kuma ong mane kam dai thu bnya ya u nang nu kum nu kasdang shapang jong u henre la shukun thup ya u ha kani ka jinghyar pateng na u juda wala kam shim dan ro ka kerteng jong u ha kani ka jinghyar pateng henre la mention la ne la ya thu ka kerteng jong u tang ha kani ka khot ka bakhandai hadu ka bashipo henre ka ka khubor ka badang halendet jong kani ka khubor u jabes Yau jabes loong baka kemi kala kerteng ya u jabes ka bamud ka jing yam lani ka jing sosi namar ka kemi haba kala ai kerteng ya u koong namar ngala kaya u ha ka jing sosi ladangi perkhat shisan perkhat ka kerteng ka jong u kala long kala pen sosi lupa ya u nama kata ka kerteng ka bla ai u nama halendet ka kerteng jong u ka don kata ka jing mud ka jing sosi ngimtip ke kata ka jing sosi ka baka kemi ka yasham hakapor bakala kaya u ki ka jing shitom ki don ki babatay ki ong sin mak kan hakatma lani ki dan hapleng jong ka jing kerdu lani kanu ka banging im shim la batay sha yangi helengi so thu ka kemi jong u baka kaya u ka don hapdeng ka jing sosi hene ka ka ba layat hu yangi kalong ba haot u jabes u haban shim ya ka kerteng ka jing sosi Lada day mga pi nginang kwa baki konjo ngin ai hakata ka kerteng henry ngin jit da kanu ka kerteng ka bawan ra ka jingker kuya ki ka kerteng ka basngutenan ka kerteng ka basyongkun nginam ai kanu ka kerteng ka kerteng ka banwan ra penban ya ka jing sosi ya ki kon ka jongi lani ka jingpang jing stom lani kanu ka bamsngutenan henry ngin jit ka kerteng ka bakinsai baka kerteng ka ba don ka basngutenan hadu kata-kata henry loong ujabes wala da umla ban change ka kerteng jong u umlawan pen kelai ta ka kerteng ya ka baka kemi kala ai u ka donsa ka ka kerteng jabes ha u hene lo ong ba uniu jabes shim la shok thait hangta hene ka ka bola le ka long wat la umlawan pen kelai ka kerteng henre ula pen kelai ya ka situation ka ka ta ka situation ka ba ula la ban pen kala ka ta ka long ba ula pa sha u ble ha ka jing duai le sing la ban ong ba kibri ha ba ki pet yo jabes kila yo ilu pa ya ka dor jong u ka jing sosi kila ilu pa ya ka khamat jong o da ka ban ong ba uni ude uta ujing sosi lesi kalapen sosi ya u kalapen hiar dor ya ka jing em jong uru tang namar kata ka kerteng hendek ujabes shim lari tengen hangta hendek ka bolale kalong ula pa sha ublay ha ki jing duai ujabes hang ni so thu ba uday ubri ubawat ya ublay nama ula duai sha ublay bar kata ka jing duai ka jong u kalong ba usyang nya scam ha ublay wala uyo ya kata ka kerteng mo ya kata ka kerteng ka bang laban ong ka kerteng ka bala penrit ya u hendek ula duai ha ublay ba ublay un pen kraw pat ya u ya ka jinglong ka jing em jong u bar ngi iya ka bakut lo ong ba ublay ula ai ti ha u ya kata ka jing pan jo u namar ha ba ulit cha ublay
ulet da ka dot not baro ulet ban ya thu hau blay ulet ban wat ya kata ka jinget ba unget wala da ula khai u hapden kata ka po jong ka jing so sit mala khai u ha kata ka jing shitom hende unget ba ublay ula ban pen kelai ke baro kamdan ka bamla khama jong blay namar kata u jabes ulong ubriu u ba yeng scam ba u ba shanya scam hau blay tika ka jing hikai yang apa jepi ngiru ngidon ya kata ka identity la ni ka jing itu yengi ka jing itu yengi bangi ngilong ki khon ki jong blay hoi ki jing ki wan ki jing so si ki wan ki jing le ki wan hene hatu ngilong kum uja bes ngemla ban change ne ban pen kala kita ki jing kendu jongi hene ka bangila ban pen kala kalong ya ka situation kum nungen pen kala kita ka situation kalong da ka jing duai kajing duai jong uja bes la ong ba ula duai ula ong ba ublay ula pen kala ya kata ka jing sosi sya ka jing kemen baka kting jong ublay kala ban na do bas dang la ong ba uja bes ulong kam don burom ya ki para ka ba mud ba la pen kala ya kata ka jing sosi sya ka jing kemen na ka jing tem sya ka jing kerku uja bes ula long pen man ka jing kerku na ka benta ki babun pi teng teng ni ki bringi perkhat tang ya ka ba kabangi wanra ka jing so bha la de ngim ju so tanat ada kidan kinu ki jing so si ani kinu ki bangim sngo tanat ka jing em ka jongi hele ka ne ka jing long ka jong japes ka aiman siam yangi bangim de ban pen sngo than sha ka pathai kamang ong mane le si ki bre kila banya le dandaru ka karteng jong o mo la ne kila ban ki parlok jong o kila banyar khi kila banya penlong ang danda ya o hendai ujabes shim ya kata bakalong important ha u hene ka balong important ya u kalong ba ublay ula ban pen kelai ke baro nang mar kata ngapat phiru bun sengi perkhat bet tanya ka bangila ban pen so bhai ki brio ka bangila ban pen hun ya ki brio hende kadan katu ka jing thok mo ka boong at the end it's not between us and them but between us and God namar ka bakut kadai ka jing dai jongi bat ublay jongi bat ki wei pat namar kata kani ka hikaya ngi bangiru ngin pai sho ublay habangin wat ya u ngin wat da ka dot not bat ublay u yo sngo yengi hakash shiti shikinong galatia kalenong ka baningkong kad khot ka bashi phok ong lada ngandang pen so bhai ki brio ngam shimlong ushakri ublay ani ngam shimlong ushakri ukres kabamot ngimle ban ngimdei banek tang ban chupen so bhai ki wei hendai habangi ya ding ba ya ka jing em jongi ngin ken ma bangin bu shwa ya ublay ya khamat ka jing duai jong jabes kapen ken ma yangi ba u jabes u lapan na ublay ha ka baning kong u ong men kerku yanga kumbang ong mene na kata ka jing tim sya ka jing kerku na ka jing sosi sya ka jing kemen u lapan ru u ong men pen kelut ikiput jonga ba unlong ka jing kerku ong tang ya lade hendai ba ki wei ru kin yo i u le se kita ki baya ya le danda ya u moy ka karteng jong u hakoi ka sikin i pen ban ba uni u khna u bala kha ka jing sosi pen ban u la long u riu dan buram u ba ka perthai baro ka pet shu u ba ka perthai baro ka khmi shu u ula long ka jing kerku na ka benta ki wei ula dwai ru ba ka khti jong me kan long lembat nga bat men sumar ya nga na ka basnio pi kata ka de ka jing pan jong ujapes ba ublay un long lembat u so lele ya ka perthai ka kan chapang jong u so e la ka perthai ka dan ayu ban ong ya u henry u tep ba ublay dan ba u ha ba ublay u dan bat u ek baro ka long ka bala bat ek ka balong ka dap tang jing kerku kani ka khubor ka nyarap yang apa pi ha bangi ya ya kani ka singi ka jongi wat adangi ma chibun ki jing kindu ka jing em ka jongi wat ka perthai ka pet engi ngidai ki ngilong kumnu ka bangi le heneng ngim de pen sngo ya kata heneng ngin duai kumbangi duai kum ujabes ba ublay un lam nanti yangi un kerku yangi bat ngi ru ngilong ka jing kerku na ka banta ki wei bat bangin pen scam ya ka jing jengi ha ka jing pan jing ya ublay nam ta ka buram jong un kerku ya ni ka khubor amen ngai ba ublay un kerku ya ni ka khubor ha ni ka step ba un lam yangi iwei tong ngin ya pendam ha ka jing duai ablay ku pa jing u ba beneng ni aingo eme try sa si na ka benta ka ni ka khubor ya ka ba la pashat ha ki jingmut ki jing perkhat jong ko kanrat na ka benta ka ni ka khubor jong ujabes ko kanrat ka balaya lam jingmut yangi ba ngin phai shame ngin wat eme wat ya ka ka bangi syam ha ka jing em ka jongi la ki nu ki jing ken du ki bangi syam la ka perthai ka yo i yangi kumnu ka do kti yangi kumnu henry ka wei ka bangi te kolong ba me melong ublay but omdan ka bamla khamat jong me henry ki baro kolong ka bala
kunrat nama kata ngi ngi duai ke jing duai kum jabes ko kunrat ba men dan ring kat bat ngi ba kti ke jong me kan yelam ngi baro shis ngi ba men kan khui ngi kana ma ngi ru ngi long ke jing ku na ham taki wei bat kham tam e ko jisu e bangin it ye ke sngi baro men pelat ngi de ke jing ma ke jing saw ne ke jing sniu baro hene bangin pai shami ngi nyai sno ba tang hami ba tang hami ha ka kateng jisu ngi pan amen